kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat Dwar. Ka Sorkar jilla ka nangyay Peitngor bha ya ka Jingtor jong ka Jingkieng Dwar Ksuid ka ba menta kala syong sunjor nakadaw ka Jingor pai balalap hakini kitayo baladem. Menteri jong ka tenat kampo yeng ka Sorkar jilla uba la kemen rumboy haba ya keren bat ka Batisi TV. Uliyat hu ba ka Sorkar jilla hadu menta kala ailat tang yiki kali ki bakit yiki jingkit ki bakhya ki batang hapo saw photon khnang ban lait na kanokono ka jingjia ka basngosi. Uliyat hu ru ba ka Sorkar kala dap yeselok bat ka National Highway Authority of India bakan penstet no marmar haka basna pendep ye ka Jingkieng hadwar Ksuid khnang bakan weng ye ka Jingshongs air jong ki kali ki bayai lingba kane ka Jingkieng. Kadang jong ka Sorkar lembah haba kilat pek dunia ya kan ka Jingkieng ki ongba kan la angkit tang hadu sop hutan ta den ta kadaw hapo ka sop hutan kamut yamanta kalong ka Jingkieng kim kalong kadang biang ta ndrei ngangam de technical person ban la ban ong kabiang na kambiang dan ndrei kada ka kamenyi kalong bangin control ba kinu kuno kali ba kideban kim deban kit plat ya kata dan reka bakong santam kalong ba ya ni hapan follow up bat ka nahai khnang ban pendep kloy ya ka Jingkieng boy rembom tu namar ba ngilai iba kamde tang nakajing kit ndrei kamenyi kalong kajing den kali na yaw pajba bat katu kadai kawan rakyat kajing yaw pajba ikwa hi ba katu ka surok katu ka Jingkieng ka ba jong ka Dwar Ksuid kin dep kloy khnang ba kini kali ki bayat minta sosor kinam ya syuk namne kin jai lamba katai ka surok ka ba hante tengen kermen skem ba kin la pendep ha por ka ba biang khnang ba kuma umne karne ka jing nalor bala blok upa ka condition ne kan namban ra syu ka jing blok sakaweru kan ngilaya snutunat ba mentala katukan nesnem ba alis ka pollution kala duna ndre menta ka jiwan jo kitrap ne kalongwat ya ka jing hair kan trem kali ba jur tengi kwa hi ba kumba kalong menswa ba kali he kinja kini interstate ki nanik intrastate ki ba he kinja hi lembak bypass ni kwa hi ban deploy ya katu ngar ban ong ban khang ya ki kali ban khang pat phitip hi marba kan ka surok ka katar tang ya ka Jingtia jongi kane khasi jongi kane kanta katar ya ka Assam ka Mizoram ka Manipur syakite ki liam ke sate ta bat ngimtip ba ngimla ban syong ba ya ki kali ki balami kini ki bawan sebagai mi na pot tem melado ki lawan da ki benai ki poisne ba nayai katar ka don ni ka jinge ta ka kumbang menengi kermen scam ba ka Sorkar kan la pendep kloy ban retrofit ya ka Jingkieng ka ba Dwar Ksuid khnang ba kini ki trok kenjai na ka to nang ta safety security ban nang ta ka control ya ka jing ka dhengkali ba ka pollution hapo asar.